jaka ke enyo ya kunre deh. Isi mo kilong sana nanta. Ki penpa bichini. En bet kano deh hai bu re si jaka hai bu la jaka. Makai kali ni jaka yang tidak bu si jaka kalau soal lama ladi ni lama kelala siang deh. Kasnong kelem sangrin haka Arfratrik Uyayong Arjarpsan lengba ka Forest and Environment Committee haka jingilam uba BS Imli usodar kom chairman ka Forest and Environment Committee baduba ND Khardusau ubadai sekretari ka Forest and Environment Committee rengkat kipaiba nong snong kilalik banbu da kiru apo ka klaus nong na ka benta ban kharoi ya kisim kum ki moina kisaro bat kiwi ki jai sim da ka jingi tre lang kipaiba nong snong kane gajing thumu ka long ka job hagane ga sngi na ka liang ka snong khalam sangren lengba sekretari jong ka Forest and Environment Committee lapan benayar bo omsha shu ban siat ne ban penyap ya baro ki jai sim hagane ga klau kentup ya ki siar klau ki yar khiar mat ki mrat ru lada lap kino ki baile persya kinsha penstom katkum ki kendon ba ka snong ka labu kumjuru ki lakhang persya ban lik sim ya ki sim kun na kini ki ru Lelah cerat. Karena yang cut ke yang ne jaka kamu kidire banbu ong tat hami dom si jaka hari kini kilai dom baki di banbu ang bay bu tai do hai tai lai dom modere banbu Por ngasih ban, aku belalang ya barok, kumi kikai nong cong cenong ci, apo yo ne cenong kam sangren, abah apo yang kahima jangan sudah sip. Di kiwi wan akan yaka, akan ika klau ka jongi, kani kadai ka klau ka baki kpa temen ka jongi, naduk mensua kilabu. Terpang naga benta jongi kum ikon pateng naga benta jongki ting ikan mau kipor ke ba mensua bakan nika jaka kan nika klau ke jongi kedang don sibun ki kajaka ka barang long klang kadang long klang kan e jaka bangi yang menta mensua kalong klang ki don tangkat tu kan e kiding ki ba kham he khamsan ndrai kat kum ka jingyat ka por ngiu I ba menta lengba jong ka jing sumar ka jongi bakumni kumiyo I bakiding kisit kila sedang mi kila san kumni kumiyo I tikum ki khun pateng ki nong simti ya kan ka jaka ya kan ka klau kalau adong kalau kentang jongi ku senong klam sangren ba menta ba kawai ka jingmut na kawai jing perkhat ka jongi kum kawai na kitanat rekam apo jong ka senong bagi khot ya ka Forest and Environment po jong ka senong ka jongi ba omde ya ka bangi supaniang kli ba suda kumni giding kumungi I hakan ka por mani don kam kat kum ka ayom kat kum ka por ba nagaliang jong kisim kido ngiu I ka bakum gini ki por ki klau ki betap ki badon habar jong ka lau adong ka jongi ka long ki klau ki balak thli ki balak suda kim don jaka syu tangban Senai yang lagi jongki skum ke jongki, tidak nak kata kadau ke senong berok kawai, lengba juga dekat Forest and Environment juga senong ke jongi, kawai nak sub komiti juga senong ke jongi kami penkrek yang nak benta, bantung ding, bantung sit, bantung kawai ki judge sok,
hapok jong ne senong bangiwan ban bu ia kini kiru jongi ko bangiu i ngitep bakisim kidok ki babun kani ki jaka ke jongi ngiu i ke jing jong kiru tede namar kata kadau bangiwan ban bu kham tam ya kini kiru ke jongi bakidon ki babun ki jasim rei kham tam kum tem jongi hapok jong kajala bagi khot hang ne ka senong sam sangrim jongi dei u moina bagi khot ya u ba kiwei gila ban khot kiwei kerteng rei na kaliang jongi khot ba u dei moina ten kaliang jong u le na kaliang jong ki le ngamut ban ong ba u dei wei na kisim ki ba ai jing sengai na ka benta jongi ka bangi le tre sikilum ki wa ki jongi uju ruai hakis lentiat ki jongi tingiu i ka jinglong jong u bat ngiu i ka jing kerdu ke jong u tede na kata kadau bakum ka senong bor ka we ngidon ka we ka jing temu bang wan bu ikini ru iya kini kiru ha ka de kasngi na ka benta jong uni ujaj sim jongi hapok jong ka jela hapok jong ka senong jongi bangi khot u moina bo unwan syong wan sa ban wan khakun hapok jong ka ru iya ka bangi la sana khnang kum ka senong bor ka we tin nomor kata kum ka senong bor ka we ngi penpau ka jing snokmen ba ila ban penlong ya kan ka we na ki program ha ka sengi ban wan bu ya ke ki ru na ka banta kini kisim ki jongi ki ban sawan ban khakun na ki ru jongi ban pan mento yangi bat ha ka ju ka por ngasngo ban ong ya ki khon chnong khon thau ki jongi po jong chnong kham sang ren ban nadu ka ka sengi ngela khang persya ngela mana persya ngela don ka an ke jongi bangin omsya ban siat ya kisim ki ba don hapok jong ne ka jaka ke jongi hang ne halau adong ke jongi nadu kan ka terik ladangi lap ya uno la ni kanu ubele persya ban siat ban peniat na ki jiri sia sim jongi la ni ki wei ki cacing riam long bangin hap pentrikam kat kum ki kendon jong ka senong ka den am ba te hang ne ka khlau ka jongi ngi i ba ki jing kila don hi kita ki jaj sim ke babon ki wei nang ta ki dang don ru katu kan ni ki yar khlau kum ki yar break ki yar nyuri ki yar khiar bat ki wei ki jaj yar ki dang don bat katu kan ni ki merat tengkhat kum ki skei ki khiat ru ki dang wan poi hang ni teng rei de na mar bangim la ban tengkai yaki bakim la ban syong sa namar baki sngau ting ki ma ya ka jing penjot jongi kum ki para nong senong thau bat kham tam ki bedon ha kini ki than ki jongi te de namar kata na du kan ngin om sya syu yaki ban penjot ban peniap bat kum ta ter na kaliang jongi kum ka senong ka thau na ko ka jing mot da ka jing ya manjur lang ngenang yat ya kan kam nang ni sakmat ba ek borok ya ka ba ngingi kuwa bakan om du no andrei kenang san kenang roy kat kum ba ublei ulabu ban tengkai na ka benta jongi kum ibreu te na kan jonga ngas ngoban pha ya kan ga masek tang katahi dan kuwe ban benrat play sibur